ngai ngu yo play kan kapor ngayo banya benta bat pi tin ke chong play ban ngai u play ko khui fi ba kan ke tin ke chong u ba kan ke kubor ka bang akwa ban karan ya pala igis agin igis ni haba ngayo i ka ke ching tre chong ka kam ka chong play ba boni igis ni ke ching tre ka kam chong play kalong ko sakut mat babun kiba trang kiba sliang U Trai Jisu nong pan im ki khana ban pendit ye ta ka thong ka bo Trai Jisu la bo aga jing in jong ki bat kane ka khubor nane ka sne ka subject chung ne ka tin ka chong play ka bang akwa ban kan ni kan ka bon Mano ba khang lat ifi haba fi kiew nam tak kam ka jong play ni haba play pen nang kam ifi Mano kiba bishni ba pihun ifi kiba pynhair arsud ifi na kata ka jing shikri ka bau play ulah bo aga jing im jong pi kata ka ke kubor ka bang akwa banya benta si feeling ngo ya gani ka kubor ka bang kran dei patang manga bangayo ni jong ki khamat ya gani ke ai ka bacha ka bathai yi jing shakri yi bari la padang ya Trai Jisu ki ba ya Trai Jisu ki ba play Trai Jisu de Mano ki te ba khang ki ba block ki ba pungwet no ba ki ba tan arsud iki ba ki na ban kiew ha ka kam ga chong play por khat ba ma pi ke ni tin ga chong play la ra ka dei fi osngo shi sha ba pin dang don kum kata ka chimot ke chim por khat ka ban fi nang wishni ba ki kham la ban fi ki kham don ge jing pe se ki kham don ge jing ai ban la ban kra ni ka tin ga chong play ma la ban ya la ban hi kai na fi wishni me ki kham la ban ai PVC ni ki kam don ge chim stage jong play fi tan arsud ba pi pynhair arsud fi day ngong ele ye gospel ge jong chris ba fi lo mo chin thot ye ka kam ka jong play ba fi lo mo chin thot ye ka teng ge jong Trai Jisu no panim ha fi osngo ge ni ka khobor ke ni ka por na da ka te fi ban kala ka bumot fi haban kala ka bumot compare fi di pastor fi di teman masan fi di basan fi di no Trai jo kapalang na fi dang don kum kata ga chai do not ha ga jing im chu fi no ma ban kiew ban shakri yo play ba de la di pinom poi she fi ga bible ka tin ka chong play ha ka por ka jong Jisu ru adon ne gi sendran gi chong Trai Jisu ha ba kini ki bala pading Jisu ki tuai ki back su ya ka ting jong Jisu but ki khang por sha ki kim kwa ba ken kiew ngi tu fi ki khang por sha ba din ki ong Jisu ba kini ki man ha ka leng ga chung ki me ton na ka ning chung ni ba ni la khang na por sha Jisu bong tau bo mele yang a ulo ka leng ga chung na da fi dang yele yi ki bru ki bala pading Trai Jisu ki bra ni ki jing ai ba ni la bra ni ki jing ai ba ni la don gi jing ai ban kan tin ge chong le don gi jing ai ban job man sim ni thu fi la fi dang ile fi pa dei ha ka lia ka chong Jisu Christ fi dang dei ha ka liang chong ko par thai fi tin ge chong le ko ong kum ne ngam ha ka nong ka ba khandai jong ka gospel jong Marcos ka de khot ka ba lai pra u yo anes u long ha ki ko noi kai Mano iyo uwe ubo pe no iki ksut ya ka teng jong me ting ne adong yo u namar ba yo bot lo pa ni Henry Jisu lo ong wat adong shu yo u na ba don uba yele uba le ya ka kamba ha ka teng jonga uba la shenru ba current new yanga na ba jar ubom yele yangi ulong ha ka liang jongi pi ha ka ni tu fi ka por nga fi nu yo anes u le pas neng ni ye gini ye bri ba to ai ban pe su ya ka teng jong Jisu ba Jisu la kran kala ye yo anes no sun ran jo ong balei
balai vishni haba ki kiew nam ta ka kerteng ke jonga pi haba tu bru le nenai ka tu ka bru ka bla priang trai chu haba ki le ngi tu ki kiew ngi tu kim de ki kiew nam ta jonga ja fi ki kiew nam ta ka kerteng ke jong Jesus Christ kim de ki pin pha nam ta jonga ja fi ki pin pha nam ta ka kerteng ke jong trai Jisu ba nam ta ki ma jong play wa le si kim la ban do reng kat ba ni kim la ban shikri lang ba ni re ba ki shakri ki le ke kat ba kom ka tin ke jong play ki le ke ke ba Jisu koran ni tu fi ya ta kim de ki nong le ya trai Jisu le pun sin he ki ni si ni tu fi ni ya tan talai ba ni pan hap jong ye ki ta ki ba ble udon ching tu ba ble udon ching khot ki habang i bi ki kham la ban kran ni ka tin jong le ni ki kham don ni ki jing ya ka por jong le ni ki kham don ye ki ching se jong le ki don ki jing ai ban ya ki don ki jing ai ban hi kai haba ki kran ki bri yo ching kor khu pistang ba tan ba pistang ban pan ha bi ki haba pistang ma tan nan ha phi le phi long ki mau chi thot ya ka kam ka jong trai Jisu wa singo wo ku biang compare al fidon ka palang charismatic fidon ka palang ka bom dei charismatic fidon hakanu ko no ka jinge na da fidang bishni ki we fidang pu hu ni ki we ni fi pinang poison shino kantam la da bishni bi hu me ki bru ki bla suspa ki jong trai ha ki kiew na da fi bishni fi finong filong ki nong ele pi nong ki nong ele trai Jisu boni ki di singi fi de bon sin ki pastor ki do ki ba mi ini singi ki bong to ya la be ka tin chok le ba ki sedang ban ya la ngai tu wi sedang ban nong di jing tre jong le song pun kan ki khang ka la ha ba ki khang ka la ngai tu fi ble pu na mot mo shem song ba ba fi khang ge jing tre jong le kum no fi ong ba ni la priang Jesus Christ kum no fi ong ba ni la yo mat ge jing pi ge jong le ndre fi dang khang ya ka gospel go Christ na khang ni ta ki badon ni ge jing ai ge tin ge jong le kum no film small ran we fi ong ni long ki kastan ndre fi dang bishni fi dang pri huin fi dang don kum ka ta ka jing long fi balai ka kam jong le kam goro ni gi singi balai ka kam jong le ka sa ko e gi singi de na mar ba ni block ye ka kam ka jong le ye ki bri badon ge jing ai ba don ru kini ki bri badon ge jing ai ni ti ki kla thot no limba ge jing kran joki hadu ka pelong ki don ru ki ba phai no shi ka prathai hatu la ba kini ki bri ki phai shi prathai do mono ban ai jing ken nam ta joki de ki ta ki ba bishni be ki ba pu ki ba block e ka kam ka jong le ba ki ba crunch ni wiki ba ki ba khang lat e ki ya ba ki kiew ha ka kam ka jong le ha jing sha ba ki kiew ni tu kim le ba ki kiew nam ta chonga ba chopi ndre ki kiew nam ta ke kerteng ke jong trai Jisu ba nam ta ke ma ga jong play ba nam ta ka borom ke jong trai ide ma sngo komen ide ba sngo yo play pisem hang ni tu fi am Jisu komen ni tu fi ndre yu anis on persha ndre ni tu Jisu komen namar ba kim sem la kiew nam ta ke sendran tu ki kiew nam ta ke kerteng ke jong Jisu ki yeng nam ta ke kerteng ke jong Jisu kata kari ka bok trai kwa pala ni ki si haji sha mngi ni ai min si mi ki ba ki la ban man mi nang ni na ko chla jong ke ki chla mi ke le chung ban let shi ki we shi shapa jong ki chla mi ke le chung ban kran ne la be ka tin ke jong ble ide ma support ki ide en ko chi ki re ka ni khang ni tu shi ka poi ka kam ka jong ble kata kalong ko so si pala e ni ki si kalong ko so si ya pala boni ki di si don ro wat ai ki pasol ki kon ki on ba uble khot tangi na fikir na kata ka benta flan bakal lupa na ga jing shikri yo play om lei tam fi ki balong kentang ka bo play la khot ya baro kat ki bo play ni Jesus Christ ada ka dei tangi pastor ba dim tu man san ki nom la ban pendep i ga gospel of Christ na ye ne ga gospel ka jong trai Jesus Christ ka dei ya baro kat ki bo play ni Jesus Christ bala ai ka bod ka authority i ki ta ki bla padiang ne trai se ong ka tin ke jong le na ka gospel yo ne snong mani kom ma khot ka khat ar pi ka mau ka tin ke jong le ha ka nong ka ba khandai hadin usol
ulamat ke jing kala kamot sedang menteni so ele de kisnan ki atatin ki shating yo sol bar ki khanglat yo sol ki nge kim preng yo trai jis yo sol ki khanglat yo sol re ba sol ya lengkap ba trai jisu bar blei wang ngajit yo sol bolong apostol chong ki chintin habo sol ubaklapol habo yen nam tau Jesus Christ ngi tipi kadon ge jing tre ge jong blei don bala man khang ye ge jing tre ge jong blei habo blei khot de blei bo pniang dei mingi ki breu ada breu pniang yo breu la da kulon kot no tang shapoh na ya bo blei pniang habo blei khot ngi tipi an de blei bo pat de blei bo pniang kata kari ka kubor ka bang kwa bang benta ha kari ka chanmet kamau ka tin ka chong play ka kren ne ki kam apostol ha tung nang ka san ha ka khot ka ba al khundai ka tin ka chong play hadin bo petros ulai la be ka tin ka chong play ki bru la ma de ki chip pidim ni thwi de ki ni hi ki rung ba ning do de ki ni hi ki nong yalam ki bertip ye kaktin ke chong play ki khang ye petros be ki bishar ye petros kira aga jing bishar ye petros be ki khang petros namar bo play penon kam petros namar bo play bo musim ku chong play ma long halor petros bo trai jisu da penon kam petros habo petros wing teng da ka sunyu ju u ki bre bi yok ya pi hang ni ngi ti kira aga jing bishar ngam man puli kaktin ke chong play ti haba akun nang san kam arsud ko apun yo tatan ti haba kila wala me ki bari la penyang iki hakmat ka dorbar bat utau orang ba ning do la kli iki udo ong la hukum skam ye pi ban on hikai hakani ka kerteng te hakmi pila pendap ye ke Jerusalem de jingkai jong pi bat pile thmu ban penkit yengi ye ka snam jong uni upreu te Petros be ka apostol ke लिए thu be la ong ni de man ko ngu yo bolei kham tam bani ki breu pi hang ne mano gi be bishar yo Petros ni de orang ba ning do ni thi orang ba ning do ude ka kren yo bro wa shakri ka kam ka chong play pi nu orang ba ning do hanin bol bishar bla khang manila ye ka teng gi jisu ndrei petros ulai yang ongi kam ko ngu ya ka tin ka chong play bani kam ko ngu yo trai jisu bani fi ki bro ha fio sngo ye ge ko bo ka tin ka chong play ha bo play khwal fi pin don kam fi pin kam ko ngu yo musim ku chong play bari o trai jisu no panim wat snap ye kita givri gi bakhang ba gi blok ye kita ke ching khot ka ba play la khot e fi jisu wan che perthei ni tu viwa kla ban le te ki kamba ki banganga pat le he kini ki si ki mi ki bru chong play ki ba twai ba ki bru ki bom don ki jat kami ka jat ngana mi ye ka wei jin shikri hapo YouTube limba wei bru chong play ba bom don chu ukti kidau ju la du la bo chi dokti artificial ba hadin bo kuran ne tin chok le wa don ki bri ba pang wisdom ki bo mara kam tam udon we bar ko ba chong khmat ba hadin bo kuran ni tu tu artificial kti ju set tu bru bar ko uyang ba mu tu bru jong le ba kran ukram yu i to bru ba ayang itu pa yu kti le di umi ba thmai fi jisu on play ki ba kham khaw ki ba ngam pat le fi jisu kram bisi yu comment ban na re ki le ki ba kham khaw ko jisu umpat ne ndai la mangi ni thvi ni kiew ni thvi ni bisi kam no chimut ka ta ga jinglong ka san chung ni dang don ge chi ba no ni dang don thang ju ge jing nang don ne thang ju thi ju ge jing thang hano nyu yi ge jing tre ge jong play hano yu yi ge jing do rang kat ka jong play pinamur operation small high te ge jing ne jong fi play nom shim small pa la de fi puli ka no ka kum ka ni ka tin jong play pin sham hang ni te vian ni kam apostol popun ni te vi de ling do de no nge lam i ba khang ni ki apostol ge jong Jesus Christ ban ya be ka ka teng ge jong Jesus Christ ki ba be share ki ni te vi ta ka daw ni te vian hai ki ni ki singi ru ni te vi de hi ki bri ki bla on la shakri trai jisu i de ki no nge lam ni te vi kla ki nong blok ge ka kam ga jong play ni long mau chin thot na kam ta ka kam jong play
ada fi smooth tu final don kum kata ka cai donot final kaman kala ka bumot na kata ka chimba chper khacha fi o smooth kini ka tin ka chong play ha kani ka por kani ka kubor ka baling kot o blay ni kot khui fi kani ka por but blay don ka len bat fi ba blay nor ka len bat fi nam ta ka porom chong play amen